Kajing play ka sarkar jalla ya ka State University ban ningkong ha ka jalla kadai hi kajing mentoy ba crown na ka banta ki samla puli ka jalla nrai kajing kali ka mi hatu ka Captain Williamson Sangma State University harilom kalabyang lon na ban pentelun ya kajing shakri Kumman syukado baya ka Captain Williamson Sangma State University la play ha ka khatlai tre ukala lengkot arja arpusau do menteri rangba ka jellau Conrad K Sangma ha ka baulong makajing wan penyaso ki college bat ka State University kala long ka ba shat Halor kani Dr. DRL Nonglat u Director College Development Council ulaong makamlong ka basok ban pentelun jing syakri ha ki University ha ka ba wat tang ban penbiang ya ki syllabus ha ki subject ba ki tenat beperu kadai ka basitom ba Ulaong bagi college ki bapenya sok bat ke State University ki bon harilom garo bat benrap ba haduk menta ki college ki bapenya sok bat kanihu ki don gumba prapo pratali kentop ki badon ya ki subject professional course haduk menta ki college kentop ikini ki general course bat ki professional course ki ba affiliate bat kanihu ki don gumba prapo nyo prapo pratali kentop ikitu ki ba ni ongi ki provisional affiliation ni ai ka provisional affiliation but kituru ki bala khamslam ki ba ngila ai ki permanent affiliation kat mufli kita ki professional to pi la pun kemang kitu ti khambon nomor tan khandiat ki ba dang yo ya ka tan kitu ki bala rimha ki bala yo ya ka permanent affiliation ti khambon ki provisional affiliation Hadit kejimi jongoni ke State University ki ong ba ki don kita ki college ki bani dia sno na ban bi affiliate na ke State University hatu kala don nem kono no kejing metro na kani ya ka tang isu ki kot khubor ba ki media badan ka tu ki college na garo hills ki bakwa ban affiliate no bat ka State University handrai hadu mtang pat yo khubor e ba ki kwa ban weng no ya ka affiliation ka jongki na ka Neho. Atau ni kejimlong ban affiliate kan hu hatu hadam kampan siu ya haru kam gitu. Hoi ki habat sewi ka affiliation fee. Ka affiliation fee kam darem. Tenrei habaro hi ki university hapori India. Ki college ki ba affiliate berkena gunung university kadan ka fee na ka benta ka affiliation jangki. But haba ki la yo ya ka affiliation na kata ke university kapa mod ba kila long ki college ki ba la ban apply yekino kino ki financial grant na kino ki financial agency khamtam ki badai jongka government la kalong ka state government lane kum ki financial sanctions na ka UGC government of India agisha ka ngi kum ka jilang la don kam na slam ba ya ka state university But ngasngo ba ka jingpen kre ban don no la ka jong State University kala ya la khambun nem but menta dang sian ki dang pli ya ka university handrai gamla bantep la kala long ne em ka ba la penbiang yi ki dong trai lan ne ka ba la ai ki jing hi kai chong ki course ki ba pair kata do ban ong ba kan la ban ai ka affiliation na ka benta kini ki colleges ki badana ka jalla ka jongi kamdai ka basuk ya kanu ki university ban ai affiliation ye ki college namar ka university ka dai ban don ye ki officer ki baklan Iki department ki babiang iki nogikai haki academic departments ki baper iki officers haki departments ki baper kemengi hangning idan yakni ke college development council na tangi dan ke exam department ke baklan na ta sikiwei ni habiang ka transport ro Ngidan hangni kum yika engineering department lane ngi kum hangni ngidan campus development department but na kum taki inspection ngidan kam loti kita baro but lada ngimdan ya ka manpower
lani ki officer bat ki nohi kai ki badai ye kitu ki subject lani discipline kan sibon ya kaban pensong do lani ban assess ya ka jing biang jong ite ki college ha ki discipline bat ki streams bat ki subjects prepare nangta ladang imdon ye ki department ha ka university kan sibon wat tang ban frame ya ka syllabus jong kita ki college ki ba offer ki course prepare ha ki college jong ki lani ki streams ki disciplines ki prepare ki dai bandan ki experts ka bomot ki nohi kai ha university ki balong ha kedan professor associate professor bat ki wai nalor ki nohi kai jong ki college ki ban ya trailang batsna ya ka syllabus phimna ro ban subot ya ka syllabus jong ki wai pat ki university kadai bandong laka jong ka syllabus but kabayan ka dor lande ka standard bat ki wai pat ki syllabus jong ki university ki ba ala yan pa tanang ta nalor ka syllabus habe pin conduct ki exams ki kajing pendap ke course kedai ko wai kat kon ka syllabus nang ta ban set ki jingkeli ki dei bandan ki question setters lan nong set jingkeli ki ba la tabet tenrei wala da ki dan gitar ul se la ban simna college lan na university kedai bandan ka moderation board ye ki questions ti haba moderate questions dei bandan ki nohikai na university amdai ban sukhen bet bakala biang bala set ki nohikai jong ki tu college ki ba hikai tu subjects ki dei bandan ki experts na university ki ba dei ye tu ka department dan discipline dan subject bakin pej benia lagi ni jingkeli ki long ne am kat kum ka pattern ba ka university ka kwa ban set ti ki jingkeli nalor kata ki exam centers dai ban monitor ki exam centers kemangi hangne ngidan ka squad team balit ban le yeki jingle jingok ki ba kendet yeki exam center ban lab ba ka kampelong yeki exam kalong fair bat kamdon kanu ka jing perenkam daki lab ki balong unfair ha ke exam ti hak ta kur kam ngila ban maintain lane ban bat ya ka standard ya ka jing tebet joki kena ya tu ka course ka ba ki pule ti kini ki aka kam long ka basok ya kanu ka university ka ba thamai ka ba menta kan ong kan ai affiliation ye ki college khamtam ki college ki bala he ong do menta la da college ka kham he pan ban ka college ban ye ka university ti kumno ka ta university kan ai affiliation bat kan pan ya ye kita ki college sakawai ki jing kalong balada ka ta university kam dan ki departments ki ba ki college ki hikai ti hak bete bat ki experts ki hab ban shania bet na ki wai pat ki university kemangi hang ni dan kato ki professional colleges professional courses ki ba affiliate bat ki kum ka Negrams medical college and hospital kum ka Negrams nursing college kum ka John Roberts H Gordon Roberts hospital nursing college Woodland nursing college kum kito nata ka niya ngidan hangni kitu ki affiliate bat ngi hangni terela kumno ngidan hangni ka school of life science ngidan ki scientist ki ba la tebet bha ki bala ban pet ikini ki professional institution kini ki
Hendrai lakataru ngidang simtingi namar ba ngihab banwa di expert kumna Guwahati Medical College. Kumna RIMS Impal. But niki weki college hapon not East India. Banya trelang but ki inspection team ki bangi pha na kapor se kapor. Ti wadla ngiladon hangni School of Life Science katu ni departments ki bala ban pet ki biadai but kini ki professional courses. Hendrai ngidang don katu kini jinge. Ti kum kini ka State University ka jongi menta ngisong sarong bakaladan. Hendrai na kamenta ki inspection kan have depend bet entirely na ki experts na ki waipat ki institution la na university ti kan long ka jinge kumno kan siwe ki. Haga jaka ka bakan yo fund ban let's say kala ban sim katu kan ne ka affiliation fee na ki college. Haga jaka bakan yo ya kafan kan haban siupan ban security experts haman ki subjects naman naladi kimdan tila se tang bandan chairperson dan ni chairman jong kita ki inspection team so kadang dan dah kacing ti kacing kili jong pi ke bapi on hatu ke university ke barang sedang ka la mo ban ai affiliation hakijing sia ka dai batla Rekum bakalong menta kumbangi iya ka status jong kenika State University ka menta tura ngam i bakan la ya ka ban le ya ka badai bakan le kum ka university na ka menta kita ki affiliated colleges kabakusan et ka deka ngatrai ka deka fan nangta ka wei de le se kalau belum kaji telur jangka department ni, let's say hakal yang jangka kaji soto, ya ke university management. Lada ke education department, kamdan ya ke team ke baklan, ke ban prepare, ban penkre, nak ke ban seng ya ke university. Ong no tang ban susyong tang ki committee hapok ki departments. Undan ki experts ki batib ya ka university management ya ka university administration te baplikin nam lahi ban sang ya ka university ka bahe te kumba kalong matang i kumba kampat long ka university ka ba la biang tentai nga kermen ba hakisnam ki ban sawan ka state government ka dai ban shimmi ki lat kilenti ki ba kamplan banadan ya ka ki committee ki consultation banda involved ru ki experts nak benta ban penbit penbiang ya kene ka university ban petro ba kinom tre hanto baro ki de long ki balong well qualified kasi iti pi kadai ka jingpui kalong ba ki khana ki bapule college kim dan ne ka joka bos uthulan ne ka standard ya ka ta degree la ne ka subject pa ki pule ti kani ka dai ka jing le ka bapiang te mangiru ki students ki jongi ki college ki jongi ki dai ban ai ka awareness but ka guidance ka bapiang nadi ki college komo ni kisnan ko la dab ba ka swan hagdak kumto wat mangi hang ni ro ngimdap ong bangin pentri kam no mador lai menta ki college baru khat ki noi kai baru khat la teb bagi khna ki haban le ka CVT te ngidai ban pislore ki khnang baga jing pule jong ki kan long ka bayaran kan bor bat ki wei pat ki samla pule ki wei penta jong kri India bat wat ka parthai ro to te ka CVT ka long ka badan kam mangi ka nehuru ni haban pre kam ya kata but ki colleges ki ba affiliate bat kane ho let's say kin haban shimmi ki candidates ki ba pass CUET ndai ya kata rung impat ai ka instruction ka ba tikna nakamta kini ki admission ki ban sawan ndai kumba kalong kini ki snam ki balada kum mensyam snam ro wat hangni ki departments ki ba hapo ka university ro dan ki departments ki ba kitu ki ba pas CUET kimdap ki seats ki dang pon te ka university ka sha kitu ki departments
bagi pendap bagi candidates ki bamdan CUET ti khamtam hi ki colleges ti ongno hi college ki bahanong kendong ti kin buat kin dunai ki ba nashabar ongno bakin lejwat admission haki college kum ki badan haki block headquarter ki civil subdivision headquarter la newara district headquarter ro la bandan wat haki college ki ba shillong ro ba umla ban pendap ya kasit tang dakitu lapas CUET ti hakasnem kembala dap nisha ikitu ki colleges bakin pendrung daki kena ki pamile CUET ro ka syong haki haka jing lak jong ki ban pet ya ka merit jong ki marks ki jong ki ti wat mentaro ngatrai kata ka kalat ngimpat rai ndrai kata kalat kadai ban tang kut ye kini ga ji kren ba phi number ba phi long kinong pathai ku bot te ke jing so kia jong phi kalong ram ta ka lawai jong ikna klempem te nga shu kwa man ongkum ni ngam dai ban kan tho ya kino university handrai kinong panya jong ki college kim dai ban bo ya kalawai jong ki khna ha ka jing e namar ladaki college ki bagi khna ki pule ka standard kambian but no can compare ki habante menta uno kinlej MA MSc MCom syae ki khna ki pass na gitu ki college la standard jo ki kambian kini khunam tak admission na kam tak postgraduate program jang ki kan po ye ki jing e shusho ka job competition kam dai ka bagi dai ban sim steng la banon ki bakmen tang balai CUET handrai ndala pass la yo ka degree ka bo jong ki ka khamduna kim yaran ka bor but ki ba pass na ki university ki badan ya ka syllabus ka baklan but ka jing penyait ka baklan na kata daw ngong don't put the future of our students at rest ni haban berkhat ya karawai jong ki samla ki jong ni ti phi affiliate ha ko no university ki ba kam lai lai ndai e tanghan ne ko ndai kata ka university ki ba ki college ki affiliate ka de man nong ka bala bian Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam, dunaki eki bate ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jingki marbam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.